Ïaroh Trai. Ïaroh Trai. Ïaroh Trai. To nang ai jingthap kti kaba jam sha u Trai. Te nga khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba rim bor ka jong u Trai, U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ngi lang baroh. Ai nguh ïa u Trai na bynta kane ka por kaba kordor. Te ka kyrteng nga la buh ki synran ba shisha. Te ngin ïa phai lang beit bad nga na u Mathaios ka lynnong kaba 28, ngin ïa peit ka dkhot kaba 16 ter ter. Te ngin ïa kren katba ngi lah, lada ka la jrong palat ngan phiah noh ar bynta, ngan sa kren biang la shim taïew. Te lada ngi lah ban pyndep, ngan peit ka por, te ngin sa ïa pyndep namar ba ngi hap ban ïa ïaid ruh sha ka jingkylli jingkylli shibit ba phin hap ban ïathoh. Te ngan peit ka por, da nga lah ngan kren beit, te lada ngam lah ngin sa dang ïa bteng. Te ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne, ki 11 ngut ki synran te ki la ïaleit noh sha Galilea, sha u lum sha kaba u Jisu u la buh bad ki. Haba ki la ïohi ïa u, ki la ïa mane dem ïa u, hynrei don ruh kiba sngew artatien. Ngi i kine ki synran ki jong u Jisu ki la ïaleit noh sha Galilea, sha kaba u Jisu u la ïakut bad ki. Te ki la ïaleit ban ïa mane dem ïa u. Ka jingmane ngi sngewthuh, mane ka mut kaba ngi pyndem rit ha u. Amen. Ka jingmane ka dei kaba ngi pyndem, ngi pyndem lut, ngi la shu aiti lut. Ka mut ngim kynmaw shuh ïa lade. Shu don ka jingrwai ïaroh, ne em, kumto haba ngi rwai ïaroh, ka mut ngi ïaroh da ka jingkmen kumto, ne em. Kato ka dei ka jingïaroh kaba ngi hap ban ïaroh ïa u Trai. Hynrei ha ka por pat kaba ngi mane, namar ha ka por ba ngi ïaroh, ngi ïaroh ïa u Trai, tang ba ngi dang ïa peit shane, ngi dang ïa peit shatai, ngi dang ïa leh kmen, ne em, ha ka por ba ngi ïaroh ïa u Trai. Hynrei ha ka por kaba mane, ka mut ngi da khaprip ki khmat, ngi da pynleit jingmut te, ka mut ngim ïohi shuh ïano ïano ruh te. Ngi ïohi beit tang ïa uta U Blei jong ngi te. Ha ka por ba ngi mane, kine ruh ki la long kumba la leit dem, long ba la leit nguh kumto te ha khmat U Trai, long kim phai shuh sha kadiang, kim phai shuh sha kamon, ki la mane dem ïa u Jisu. Te ki synran kiba shisha, te ki dei ban long kita ki synran kiba haba shakri ïa U Blei, shakri ha ka rukom jong ka jingmane. Namar ka jingmane, lada ïa kren ka jingmane, ngi sngew beit ba ka dei beit tang ka por kaba ngi mane, ha ka por kaba ngi rwai ïaroh ngi mane ïa u, lane don ka por kaba ngi duwai ha ka jingmane. Namar ka jingduwai ka don ka jingduwai kaba ngi pan, ka don ka jingduwai kaba ngi ïathuh, ka don ka jingduwai kaba ngi mane. Don ki jingduwai kiba ngi shu mane beit ha kata ka jingduwai, ngi duwai te ngi duwai tang ba ngi mane te. Te hynrei ka jingim jong ngi ka dei ban long kum ka jingmane. Ka mut kaba shu pyndem rit ha khmat jong U Blei, kaba shu pynleit jingmut ha U Blei. Namar ba nga sngewthuh ba ha mynta katba nga dang ïaid ki sngi ki rta ki jong nga ha ka jingïadei bad U Trai, nga sngewthuh ba pleng nga dang don shibun ki jingduna, te lada ngam pyndem rit hi ha khmat jong U Blei, ka mut ngan shu fail beit. Mynne la dang step phi tip, nga la duwai la dang step ha Jisu mynta ka sngi ngan ym leh pop re. Nga la pyrkhat beit ba ngan ym leh pop mynta ka sngi. Nga la pyrkhat hi ruh ba ngan ym leh pop, hynrei nga shu ïeng hate habar shiphang. Te ba shi nga i ba rah biskot, ngan niu te te la dei beit nangto biskot. Nga la pyrkhat tang ngan ïa ong shu ngan leit peit ong. Mano te nangto biskot da peit de na padu. Te di nga la sngewsih ba nga ong ngan leh pop. La leh nangto ïa Trai ïeng. La leh nangto. De ka jingsngewsih. Hangne ki nga sngewthuh pleng ba dang dei tang ki briew te pleng. Ani tar phi tip ngi ïakhun te ba nga shu ai nguh ïa U Blei ba ngam ju leh pat te ka pop kaba da pyrkhat. Ap shuwa i kong em kyrtam ïa nga, ap hoi ka sngi tang ngam sa pynjah burom ïa na biang. Kam dei te kumta. Sngewthuh ne em. Kata te long ka la dei na Soitan te. Ym ju don kein kata te ha nga. To ma ka sha ja khnang beit te. Kaba ngam ju poi pyrkhat ne em. Kumno re kumno nga shu leh pop beit tang ba ïa kane ruh nga ngeit nga sa lait hawei ka sngi haduh mynne ngam pat lait. Tar phi tip la dang step la duwai Jisu mynta ka sngi tang ngan ym leh pop hynrei nga dang leh pop hi ta ka daw. Ngi hap ban shu pynrep, pynrep, pynrep. hap shu ong ba Jisu ïarap, ïarap, ïarap. Te namar ma u hi u ong, u khot ïa ngi te u ong suk kiba thngan bad kiba sliang ïa ka hok naba yn pyndap ïa ki. Te haba ngi sliang ne ban ym leh pop, un sa pyllait hi ngi hawei ka por ba balei ba ngim kmen pat te, ynda la dep ntu ong aba bei te phi ong ni ym tong jingtharai sniang mynta te ngan shu khapbrip na ki khmat ngaiñ hi. Imat, ym khapbrip hi ra ki khmat te. Da wan mareh te shane wan peit. Ong nong tu biskot de mareh te. Ka jabieng ruh haba la kat ha ka mynsngi mynshai ruh hana leit mutdur kumta ym dei Soitan. Ma shu wan pynphlop dong ban hapdeng ka miet ka ïong to hoi. Hapdeng ka bashai ka sngi ong. La dei ba nong tu biskot ong. Ong da ngi ba shong hangne ruh. Ngi shim tang iwei biskot ruh ngi da phone ngi da ong pat do ngi la kheit biskot ngan sa ai pisa shibit. Itai pat shu wan to. Hani nga te phi nga sngewsih ha tang ba ong to. Ai nguh U Trai ba U Blei pat u pynpaw te ba nga leh pop mo, ngam sngewkmen mo ha kata ka pop kaba nga la leh, hynrei hoi sngewsamrkhie tang ba nga sngewsih artat pat hi. Te ka jingmane ka mut kaba pyndem lut ha u. Namar balei? Namar lada ngi pyndem lut ha u em, baroh ki long kiba lah tang ba ngi hap ïakhun te. Namar da kaba suk ngin ym lah. Lada nga ne, ma nga kaba long kaba ju ai ktien na kane ka jaka, ngan ïathuh ïa phi lada nga shu lah beit da kaba suk ne em, ngan jin da la ibeiñ ïa phi sia. Ngan shu ïohi ïa phi sia ba hap, ngan kdew kti ïa phi sia, ngan sa ong balei nga nga lah, balei phi phim lah. Hynrei lada nga ïa iwei i pop nga hap ban ïakhun hi khait namar ba nga thrang ban lait. Ynda nga la lait ngan ym nang shuh ban kdew kti ïa phi. Hynrei lada nga da kaba suk ngan lait, nga ngeit ba ngan shu ibeiñ beit ïa ki nongpop na phang, namar balei? Ba nga khlaiñ te nga lah te, hynrei ngan ym sngewthuh te ki jingtlot jong kiwei, hynrei haba nga ïohi ki jingtlot la jong ba pleng, tang ïa ine i pop tharai sniew nga hap ban ïakhun haduh katno ba ngan lait. Ka mut lada nga ïohi ki briew kiba hap ha kano kano ka pop ngan ym ibeiñ. U mat dei u nongbuaid ruh ngan ym beiñ namar ba u la hap hangto, u la shah teh hangto. Ka mut ba ka shem jingeh ïa u ba un lait. Uba la klim ruh u la hap hangto, ka la shem jingeh ban lait. Ka mut kine kiba la mlien ban ïamai ïania ruh, wei ba ki la hap hangto, ki la mlien ym ïoh ïamai re, kim bang ja re. Ka don beit la la ka jong ka jingtlot ka jong u briew. Te namar kata ba ngin lait ne em na kita kiei kiei baroh khoit. Tang ba ngin lait beit ha kawei ka sngi, lada ngim shu mlien, ngim shu ong te ba, oh, ngi dang dei tang ki briew. Ym lei lei ruh U Blei u sngewthuh. Lada phi shu hun hangta, ka mut ka jingim jong phi kan long kaba kordit da kynmaw bha ïa kata. Hynrei lada phi pat phin ym hun hangta ïa kiwei, haba ki hap ruh phim pynrem, ïa lade ruh phim hun hangta, phi ïakhun hi khait, phi pynrit, phi dem beit ha khmat jong U Blei, phi shu aiti lut khlem phah shuh sha ka diang, khlem phah shuh sha ka mon, shu pan jingïarap beit na U Blei. Ha kawei ka sngi phin sa lah. Kita kein ki dei ki Khristan kiba shisha, kiba mane dem pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei. Amen. Bad la ong hynrei don ruh kiba sngew artatien. Te kine kiba artatien ki mane ïa u. Ki don kiba artatien. Ym dei tang ba la long Khristan baroh khoit ki la ïa ngeit lut. Ym dei tang ba la long synran baroh khoit ki la ngeit. Ngi i u Thomas kumno ba u artatien. Te hangne la ong ki don ruh kiba artatien. Te ngi i Thomas ruh u artatien. Te wat ai kein ïa nga bad ïa phi ba ngin long kita ki synran kiba artatien. Namar ki synran kiba artatien, ki Khristan kiba artatien, ki dei kita kein kiba kim mane sha U Trai, kim peit tang sha U Trai, kim khmih tang sha U Trai, kim ngeit ba U Trai u long U Blei. Namar kata ki don ïa ka jingartatien. Tip u dei shisha U Blei ne, tip um dei ne. Lada ngi ïa U Blei ngi dang artatien kumta ba tip don Blei ne, um don Blei ne. Tip kane ka pyrthei kan wai ne, kan ym wai ne. Tip uta U Blei un ïarap ne, un ïarap ne. Te ka mut un ym ïarap ïa phi da lei lei ruh em. U da ong la ai ka bor, u da ong la ai ka bor hapdeng bad U Jisu te u da wan, u da kren ha ki, u da ong la ai ka bor baroh ha bneng bad ha khyndew. Phi tip, U Jisu u ïathuh ba, U Jisu te u la ïathuh te ba ha U Jisu ne em la ai ka bor ha bneng bad ha khyndew. Namar kata em, wat nym ong re kumba ki bun ha ki briew ki ong, U Blei u dei u juh. Kata em lada phi ïohsngew, phi hap ban sneng ïa ki, lada phim sneng, U Blei ruh un ym shem sngewbha ïa phi. U Blei u don tang uwei, kynmaw bha ïa kata, U Blei um dei u juh. Ki briew ki ong beit ba U Blei u dei u juh, kum U Blei Hindu ruh u dei u juh, u Muslim ne, U Blei jong u Buddhist ne, U Blei jong ki Khristan u dei beit u juh, hynrei em. U Blei u dei tang uwei, U Blei um dei ujuh uba dei beit ujuh jong bad jong kito kiwei kiwei, te U Blei jong ngi u dei beit U Blei uba im. Bad ban poi sha une U Blei, U Jisu u long ka lynti. Lada khlem U Blei phim lah ban ïakynduh ïa U Jisu, khlem U Jisu phim lah ban ïakynduh ïa U Mynsiem Bakhuid. Hynrei U Blei pat u la ai bor ba lyngba U Jisu te ngin ïashem ïa U Blei, lyngba U Jisu ngin ïashem ïa U Mynsiem Bakhuid. Namar balei? Namar ba mynshuwa phi ïohi em ha ka por, ha ka Old Testament, ki briew namar ba kim lah ban ïashem markhmat ïa U Blei, ki hap ban leit beit tang u rangbah lyngdoh, u hap ban kñia shuwa ïa lade. Balei? Ba u rangbah lyngdoh un leit ban ïakren ha khmat jong U Blei. Hynrei lyngba U Jisu mynta ngi ïoh ban ïakren direct bad U Blei. Amen. Te ka mut dei U Jisu keiñ ka lynti. Te la ai bor ha U Jisu te ba un long ka lynti. La ai bor ha U Jisu ba U Jisu un long u nongpynim jong ka pyrthei. Namar kata U Jisu, don kiba comment sha nga ki ong ba wat hikai bakla, U Jisu u dei tang u khun Blei, hynrei em, khun Blei te dei ma nga ma phi keiñ. Ma ngi ngi dei ki khun ki jong U Blei, U Jisu ruh u dei u khun jong U Blei shi bynta, hynrei wat klet pat ba u dei hi ruh U Blei. U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei Mynsiem Bakhuid. Kynmaw ïa kata. U Jisu ruh u dei U Blei, wat nym ong ruh ba u dei tang u khun. Hooid u dei u khun jong U Blei, tang ba ha kajuh ka por u dei hi U Blei, U Jisu. Te la ai ruh ka bor ha u ba U Jisu u lah ban pynim ïa ngi, hynrei ngi ngi lah sa ban pynim ïa kiwei. Ngi ngi shu leit ai ïa U Jisu ha ka jingim jong phi, phi ïoh ïa ka jingpynim. Namar balei? Ba U Jisu u pynim. Te ngi te ngi dei beit ki khun jong U Blei, ngim dei re ba ngi long U Blei, ngi long u khun. Hynrei U Jisu u long artat u khun jong U Blei, u long artat U Blei. Te la ai bor ha U Jisu, namar kata ngi hap ban ngeit. Te kino kino ki bym ngeit ïa ka kyrteng ka jong U Jisu, kino kino ki bym ngeit ha U Jisu, da kaba burom hap leit beit sha dujok. Ym don jingmap. Namar ki bym ñiewkor ïa ka snam ka jong U Jisu, phi da hok sa katno katno, phi da bha sa katno katno, hap leit dujok. Namar kata ngin ïa duwai kyrpang na ka bynta ki bym pat long Khristan. Namar balei? Ba ma ki kim pat tip. Te lada ka lynti jong phi ka beit, ki bahaïing ki bahasem kumba baroh hi ngi na pdeng jong ngi don ki bahaïing ki bahasem jong ngi ki bym pat ngeit ïa U Jisu. Te ngi hap ban duwai na ka bynta ka jong ki ba ki ruh kin ïoh ithuh ïa U Jisu lyngba jong ngi. Ngin ym pynrem ïa ki namar ma ki kim tip ïa ka jingshisha. Lada kin tip nga ngeit kin jin da la mane hi, hynrei haba kim tip ma ngi ngin ïa sait kein na ka bynta ka jong ki ba ngi dei ban tip ba la ai bor ha U Jisu, ha bneng ruh la ai bor ha U Jisu, ha khyndew ruh la ai bor ha U Jisu. Namar kata ngin ym ñiewthala ïa ka kyrteng ka jong U Jisu bad wat ym pynïasyriem haba kito ki ong ba kajuh, wat ong oh hooid hooid kajuh, em, wat ym ong kumta. Lada phi ong kumta phi la ñiewbeiñ ïa U Trai Jisu. Namar kata kein to khie da leit noh ma phi, to pynlong synran ïa ki briew baroh da kaba pynbaptis ïa ki ha ka kyrteng ka jong U Kpa, ka jong U Khun bad ka jong U Mynsiem Bakhuid. U Jisu u ong ba ngin leit. U ong namar kata to khie leit noh ma phi, to pynlong synran ïa ki briew baroh. Tang ba ngin shu ïalap ban shu pynrung balang ïa ki briew kam pat biang. Hynrei haba ngi ïalap ngi hap ban pynlong synran ruh. Amen. Ngi hap ban pynlong synran ruh. Namar lada shu pynbun briew hapoh ka balang kam myntoi, ngi hap ban pynlong synran. Pynlong synran ka mut kumno? Ka mut phi ruh phi hap ban ïalap pat ïa U Jisu. Phi ruh phi hap ban ïalap pat ïa U Jisu. Ym dei ruh tang ba phi la ïohsngew ka la kut ha phi. Haba phi ïohi ïa kiwei kiba dang jngai na U Blei, phi ruh phi hap ïalap shaphang U Jisu. Kita kein ki dei ki synran kiba shisha, kaba mynta nga la long synran U Jisu, nga la pynlong synran ïa iba, iba i la ïalap sa shawei, sa kito ruh kumta, kumta, kumta. Ka mut na nga dei ban kha synran, nga ainguh ïa U Trai, nga ïohi phi long ki synran jong U Jisu kiba la kha na U Jisu, hynrei lyngba jong nga U Blei u shu pyndonkam pat da nga. Namar U Jisu, namar U Blei em u donkam ïa u briew. U Blei u donkam ïa u briew, u briew u donkam ïa U Blei. Ka mut ka jingïatreilang. Lada U Blei um donkam ïa u briew, u la shu ïalap beit ma u, u ïeng ha bneng baroh khoit, ka pyrthei ka la kylla kaba mut. Hynrei balei ngi hap ban ïaleit ïalap kylleng kylleng? Namar U Jisu u pyndonkam ïa ngi ki briew, kata ka dei ka jingpynïaid beit ka jong U Blei. Te ka mut ba nga ainguh ïa U Trai ba nga ïohi phi, phi long ki synran ki jong U Blei, jong U Jisu. Nga ainguh ïa U Blei ba phi long ki synran ki jong U Jisu, namar balei haba ngi don tang kumne khyndiat ruh, hynrei nga ai ka burom sha U Blei ba nga ïohi pat ïa ka jingminot ka jong phi, ka jingtrei shitom ka jong phi, ïa ka jingïakhun, ka jingïaksaid ka jong phi, kumba nga ïaksaid man la ka sngi ba ngan beh sha pyrshah ka dak, ba ngan poi sha kata ka thong, ba ngan ïashem markhmat bad U Jisu. Nga i phi ruh phi ïaksaid hi, phi ïakhun hi, phim ïahun hi ban shu ïashong ha kata ka jingduna, ha kata ka jingbakla. Bad nga ju i kong ngi ju ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, te ïa jong i ba ngam ïohi ba phi ïa jngai na nga, te hynrei nga ngeit phi ruh phi sa ïalap. Sa ïalap ne? Ïalap. Te amen. Te nga ngeit ka dawan ruh ka ïalap hi ha ïing ha sem ïa ki lok ki jor kat kiba phi ïohi. Te i san te ngam tip sa ïalap ne em. Te hynrei ngi hap ban ïalap haba ngi ïohi. Haba ngi i ka jingduna jongno jongno ngi hap ban pyni, ka mut ngi la long ki synran te. Ka mut ba, oh, phi la ïalap man ka sngi, phi leit sha Jowai, phi leit sha Guwahati, phi leit sha Bangalore. Tang ine ba don shuwa hangne hajan phi hap ban leh shuwa ïa kata, phin long synran jong U Jisu ha kata ka rukom. Kumba katu kawei ka briew kaba nga ïathuhkhana mynta ka sngi. Ha te hajrong ba ka kwah palat ban long synran jong U Jisu. Ban leit sha Africa, ban leit ïalap ïa ka kyrteng ka jong U Jisu. Te hynrei da la dei ka por ban leit shah jied bad ïano ïano. Namar shu shah jied te, da dei ban leit sha Africa ne, da dei ban leit sha Switzerland ne, shano shano shu don kiba shah jied. Nga ïohi mynta kane ruh shatei shapoh CTC, nga leit kawei ka jingïaseng, te shah jied ïa uwei u pastor nangto. Ym dei ruh pastor, dei kynja basan, shah jied ban leit shapoh Australia ne, shaei ne nga la klet ka jaka. Te ki la ïaleit hi baroh arngut shi lok. Ki la ïeh noh ki khun ha ïing namar ki la heh, ki la shong noh bad ki kiaw ki kthaw. Te ka mut shu shah jied te. Te ha kawei ka sngi ka ong ne namar ba nga la kwah palat ban leit ïalap shapoh Africa. Te hynrei U Blei u khlem jied, te nga bha ba ngan ïoh briew noh. Ha jingshisha nga ong ngan shong noh marwei, ngan ym ïoh briew re. Te hynrei da ka la ïathoh sati hi, u lok u la leit trei sha jngai, da u la wan, u la dih kiad la ki la ka haduh ba ka la sngewsih haduh katta katta ba kam tip ba u lok jong ka u dei uba dih bha, namar u dei u shipai te wan kynduh teng kat te long la hi em ban buhrieh. Te namar bun sien hi ki shynrang ki long kumta, kine kiba dang dih kumto malu mala lei te bad haba dang pah ïa ka briew te kim pynpaw te ka jinglong kaba shisha. Te por wan kynduh te um dei uba dih, te hynrei da la ïathoh pat la ïashong, um lah khih shuh, la pynpaw te ka dur kaba shisha. Te u buaid sbeh wan sha ïing. Te ka mut ba katno namar ki, namar la buaid sbeh shisha hi kein. Te ka la sngewsih bha, ka la leit rung ha kawei ka kamra, ka ïam, ka ïam tang, balei Trai ma me leh beiñ ïa nga haduh kane, nga la kwah ban trei ka kam ka jong me. Hynrei mem shah ïa nga, mem jied ïa nga ba ngan leit shata. Balei me pynkynduh ïa nga ba une u nongbuaid? Te ha kata ka por U Blei u wan paw ha ka. U ong kumno? U ong, pha kwah ban leit shapoh America ban leit pynkylla une u nong America. Ong pynkylla ïa une namar ba ha America ki dei ki briew ki bym ithuh ïa U Blei. Te u lok jong ka u bym ithuh, um treh te un pynkylla. Bun bha ki briew, ani kwah leit ïalap shatei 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 shatei. Te ma ki ba ha ïing ba ha sem la jong pat um pushe. Te hynrei ngan ong ïa phi, ka mut ba phi la long synran ba phin hap leit shata shata, kata ka shong ka jingjied U Blei. Lada U Blei u ong ïa phi khie leit sha China, leit. Lada U Blei um ong ïa phi, u khlem buh ïa phi ba phin leit ïalap sha Jaintia lane sha Bhoi shano shano, phi tharai hangne phim lah ban ïalap? Da phi mon ne em? Na ïing ha ïing phi lah ban ïalap. Ki marjan don bun, te balei um bun ki marjan jong phi ki bym pat tip ïa U Trai? Ki bun kiba dang ïa klim sih klim sang, ki bun ki nongtuh ki nongthiem. Da ka jingïeit leit seh ban ïalap, phi la long ki synran ki jong U Jisu. Namar te ki pyrkhat tang na pulpit ngin ïather, hynrei em, kaba kham kongsan, na pulpit phi ïoh program, hooid, bym ïoh program na pulpit kumno phin ym ïalap shuh. Kino kino kiba wan hajan jong phi, phi i kiba ha ïing kiba ha sem, phi i ki lok ki jor kiba don, phin long ki synran ki jong U Jisu, phin ïalap ïa ki. Bad ynda phi la ïalap ïa ki, phi la hikai ïa ki, ka mut ba kin sa long ki synran. Nga ainguh ïa U Trai mynta nga la nud ban ïalap, balei ba ka la don kane ka YouTube channel. Namar ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ïoh ba phi pynlong khun dujok lada ngi ïalap ne mynta. Ngim hikai pat te man ka taïew. Ngi pynlong khun dujok namar balei ba kim tip te ka lynti. Hynrei mynta ynda nga la ïalap, nga la ong ïa ki, sa peit pat ki jinghikai na poh YouTube, khnang ba phin san ka jinglong mynsiem. Te lada kim peit nga thet kti, te lada ki peit, Ka mut ngam pynlong khun dujok shuh ïa ki namar haba ki peit ki ïoh te ka jingmut kumno ban im man la ka sngi. Te da kaba ki peit ki la tip kane ka lynti kumno ba kin ïaid. Mynta lada i kong mynta i dang shu sdang long Khristan. Mar shu long Khristan lada ym don ba hikai phi man ka sngi na mynta phi la phai dien biang. Namar um tip te da wan ki jingeh, balei kine ki jingeh ki wan kumne, hynrei haba la hikai ka mut la san snem, ka mut phim phai dien shuh. Te kane ka YouTube channel ka dei kata kawei kaba ban ym pynlong khun dujok. Namar shisien ba la pdiang leh ïa u Jisu ki jingtynjuh ki la wan. Te haba wan ka jingtynjuh, haba ka la don pat kine ki jinghikai, ka mut kim phai dien shuh namar ki la ïoh ïa ka nongrim kaba skhem. Te namar kata ma phi mynta ynda haba phi la ïalap ïa ki, lada phim pat lah ban ai ka jinghikai, phi lah ban nang peit ka channel jong i Mommy lane peit ka channel kaba i Pastor Phira i hikai. Phi lah ban peit kino kino ki pastor kiba ai mynsiem te ïa phi. Lane kum mano ito ba shait ai jingkren to Bah Nongkhlaw dei mano? I Bah Shemphang Nongkhlaw. Ka mut phi lah ban pyni te kito ki peit kein kito kiba phi long jingkyrkhu ïa kito ki briew, ong, sa peit kein kito ka jinghikai kaba shait kren ita ita ita. Phi lah ban ñiew kyrteng ïa kito ki briew kiba phi ïoh jingmyntoi te. Phi sngewthuh phi, oi ni best ba ki jinghikai ki pynkiew ki jinglong mynsiem. Phi lah ban batai khnang balei ba ngin ym pynlong khun dujok ïa ki. Namar mynta ngin hikai ïa ki shaphang u Jisu, ki dang shu pdiang ïa u Jisu, u Soitan u la wan ban trap. Da la trap ka mut ki la hap. Hynrei haba ki ïoh pat ka jinghikai, ki nang san nang san nang san, kim tieng te ïa kata ka jingeh, ïa kata ka jingïaleh. Te haduh ba yn pynbaptis ha ka kyrteng ka jong U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei Mynsiem Bakhuid. Te hynrei ki don kiba sngewthuh bakla ruh na Kam ki Apostol ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 38 ba ong ba yn pynbaptis ha ka kyrteng jong u Jisu. Ki ong ba ym dei shuh ban pynbaptis ha ka kyrteng jong U Blei U Kpa lane U Blei Mynsiem Bakhuid, tang ha ka kyrteng jong u Jisu la biang. Ki shim ïa kane ka dkhot Baibl. Kam ki Apostol ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 38. Te hynrei wat nym ngeit ïa kata, ngi dei ban shim ïa kane ka jinghikai jong u Jisu namar ba teng teng haba kine ki briew jong U Blei ha ka Baibl teng teng ki lah ban bakla ruh te. Kumba ngi ïohi ki don ki jingduwai kiba haba u David u duwai u ong ba ai ban pynja kumta kumta ïa kito ki briew kiba sniew, hynrei u Jisu u ong lada thap nangne shah nangne. Ngi dei ban shim te kaei kaba dei kaei kaba lait namar ba hangne hooid ka thoh ka long kaba dei ka jingthoh hangne, hynrei teng teng pat ngi hap ban peit te ka jingthoh kaba ngin da pynshong nongrim kein. Namar ba teng teng ki briew ki sngewthuh bakla ruh ïa ka jingthoh. Kumba mynta ngi i kum ïa ka Rut ruh mynta, ka Rut ka leh kumno, ka Rut ka leh thiah kumto hato ha kjat thiah jong u Boas, te ka mut ngi ruh ngin leh thiah noh kjat u shynrang. Ka mut kumta, ka mut ngi dei ban sngewthuh te ka jingmut jong ka rukom thoh jong ki, ngim dei te ban shim bakla. Te u Jisu haba u la mih hangne, ka dei kaba u Jisu u mih paw te, kane ka Mathaios ka lynnong ba 28 ka dkhot ba 16 ter ter kane, ka dei u Jisu u mih paw, ynda u la mih, ynda u la dep ban shah sahnarphna ne em. Te ka mut u la kren ïa kane, ngin bat kein ïa kane kaba ngi dei ban pynbaptis ha ka kyrteng jong U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei Mynsiem Bakhuid. Bad ngim nym pynbakla ruh ban ong ba ka jingpynbaptis ka dei beit tang ban shu tah lane ban synreit. Jingpynbaptis hap beit ban pynngam. Ki don kiba hikai bakla ba tang shu tah la biang. Ka dei ka dak kaba paw shabar, hynrei ka Baibl ka khlem ong ka dak kaba paw shabar, ka ong ka dei ka hok ïa ki briew. Lada phi long ki Khristan kiba shisha, phi long ki synran kiba shisha, phin nym treh ban ïa compromise bad ki dkhot komiti jong ka balang, phi dei ban ïeng beit, ban kren beit ïa ka jingshisha ba ka jingpynbaptis kam dei kaba shu tah lane kaba shu synreit, hynrei ka dei beit ban da pynngam. Ngim dei ba ngin kwah burom palat ha ka balang, hynrei ngi dei ban kwah burom na U Blei da kaba phin long ki synran kiba shisha ban ym buhrieh te ka jingshisha. Ngin ym buhrieh ka jingshisha. Namar kata ka ong kumno, da hikai ïa ki ban sumar ïa kiei kiei baroh kat kiba nga hukum ïa phi. Ngi hap ban hikai kein ïa kita ki briew. Ba nga ong ïa phi, lada phim pat lah pat ban hikai, phah peit ïa kito ki jinghikai ban sumar ïa ki hukum. Namar kata balei nga ju hikai bniah bha ïa phi sha ba phin sngewthuh. Nga sa hikai bniah bha ïa phi sha balei ba phin da sngewthuh, da sumar ïa ki hukum. Nga ju hikai i pop barit barit, nga ju hikai ïa phi sha. Ym long kata, ym long kata, ym long kata. Balei? Namar ba u Jisu, kumba u Jisu u hikai ïa nga, nga ruh nga hikai ïa phi, ngam buhrieh. Kumba mynne nga dang hikai ïa jong Dawan, nga dang ong, peit lada phi phohsniew leh kumba leh ma nga, nga shait kylli na U Trai, ka mut aïu Trai kane. Te U Blei un sa kren. Nga ju hikai ki jingmut kiba rit ba rit, nga ju hikai ïa phi sha kaei kaba dei ban leh, kaei kaba ym dei ban leh. Namar balei? Namar U Jisu u hikai ïa nga, nga ruh ngan hikai ïa phi. Ka ktien jong U Blei ka la hikai ïa ngi, ngin ïa hikai kein iwei ïa iwei. U ong ha khmih ruh ngan long ryngkat bad phi ha la ka sngi haduh kaba wai noh ka pyrthei. Ngan ïathuh ïa phi, lada phi long ki synran kiba shisha, u la kular ba un long ryngkat bad ngi haduh kaba wai noh ka pyrthei. Ka mut ba haduh kaba wai ka pyrthei, nga pyrkhat ka mut ba lada ngi dang im ha ka sngi jong ka jingjynjar ba kum ha kata ka sngi ruh un long ryngkat. Lada u long ryngkat ma u, ngan ïathuh ma u, ma nga ïa phi ba U Jisu, ka thapniang ka jong U Jisu ne em ka lah ban ïada ïa ki song kiba meh ding. Kumba long ïa u, ei uto u Noah dei. Baroh khoit ka jingshlei um. Kim lah shuh ban rieh ïa lade. Kim lah shuh ban ïada ïa lade namar kat katu ka jingshlei um. Hynrei haba ka la wan ka jingjynjar ha ka pyrthei, la pynshlei um da ka jingbitar. Hynrei ki bahok la nang kyntiew. Phi, katu ka lieng ka la nang kiew. Katba nang kiew ka um, ka lieng ka la nang kiew shajrong. Ki bahok kin, U Blei u nang kyntiew wat hapdeng jong ka jingjynjar ba, namar u la kular haduh kaba wai noh ka pyrthei. Ka mut ha ka, lada mynta ka dang dei ka jingsdang jong ka jingjynjar, te haduh ba kan sa wai ka pyrthei te ym tip shuh ka jingjia aïu ha kane ka pyrthei. Lada mynta kat kine ki jingjia kiba shyrkhei shyrkhei, te ka mut ha kita ki sngi kiba khatduh lei, ym lah shuh ban batai haduh katno trai kata ka jingjynjar. Hynrei wat ha kum kata ruh u la dep kular ba ma u un long ryngkat te. Te lada u long ryngkat ma u, ngim donkam ban khuslai. Phi kynmaw ne em ha ka por ba ki don ha katu ka lieng, hapdeng katu ka eriong, hato um shym la pynjai jai katu ka eriong? U pynjai jai. Namar kata, kam jia kano kano ka jingjia kaba sniew ha kane ka pyrthei, ka jingim ka jong phi kan long beit jai jai. Un ym ïehnoh re ïa phi ïa nga da lei lei ruh em. Kan ym jia kano kano ka jingjia kaba sniew ha ka jingim ka jong ngi lada ngi long ki Khristan kiba shisha. Te ngin ïa peit Ïoannis ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 31 haduh kaba 38. Ne ngin sa ïa bteng pat ne kane ka jrong bha kane. Namar phi hap, tang ngan ai noh shi dkhot ar dkhot ma, ngin sa ïa bteng pat. Te ngin ïa peit Ïoannis 8:31. Ka dei haduh 38, te ngin dang ïa peit, ngin dang ïa bteng biang. 8:31, te ngin ïa peit haduh katno ka dkhot ngi lah ban ïa pyndep ïa kane. Namar kata U Jisu u la ong ha kita ki Jiw kiba la ïa ngeit ha u, lada phi ïaisah ha ka ktien jong nga, phi long ki synran jong nga da shisha. Lada ngi ïaisah ha ka ktien ka jong u, ngin long ki synran ki jong u da shisha. Phi tip, nga sngewsih bha lada nga pyrkhat, ngan ym pynpaw kyrteng, ki don shibun bha kiba ïeit kiba thoiñ ki jong nga, ki paralok, kiba haba ki la ïathuhlypa ma ki ïa nga, ka la urlong shisha kita ki jingïathuhlypa. Hynrei mynta ki la phai dien noh sha ka pyrthei. Ki la im noh kum ki riew pyrthei. Nga la shu pyrkhat ha la marwei, katto U Blei u ai ka bor, ki don kiba nga la leit ïalap lang, ki la hap ha ka pop klim bad kim treh shuh syndon ban shakri U Trai. Ki la ïaleh ki kam kiba jaboh, kiba jakhlia, ki dei ki briew kiba haba ki duwai ma ki, tang shu duwai ki la ïohi lut kaei kaba jia ha ka jingim ka jong phi. Kat kata ka bor ngam pat ju ïoh. Tang kat kata ka ju wan ha nga ban pynpaw, hynrei kita man ba ki duwai ki ïohi lut na dong sha dong, hynrei wat hapdeng kata ruh, balei ki khlem ïaineh ha ka ktien ka jong U Blei? Namar kata lada kim ïaineh ha ka ktien ka jong U Blei, u Soitan u wan ban trap, bad haba u Soitan u wan ban trap, bad kim lah shuh ban long ki synran kiba shisha ki jong U Jisu. Te lada kim long ki synran kiba shisha, ka mut ki dei ki Khristan kiba shu khot, te ka mut ym don jingmyntoi re. Te lada ngi kwah ban long ki synran kiba shisha haduh ka jingwan arsien ka jong U Trai, ngi hap ban ïaineh ha ka ktien ka jong u. La phi mad, lada ngi dei ban ïap ruh ngin ïap, lada ngi dei ban shah thngan ruh ngin shah thngan, lada ngi dei ban duk ruh ngi mad ïa duk, tang ba ngin ym leh pop te ïa U Trai. Te ngi hap ban long kiba ïaineh te haduh kaba kut. Don bun bha ki bym ïaineh re. Haba ki pan ei ei na U Blei, haba U Blei um ai ki dom, hynrei nga ainguh ïa U Blei, nga ju pan na U Blei kiei kiei, hynrei lada ngam ïoh ruh ngam ju dom, lada ïoh ruh ngan ïaroh ïa U Trai, lada ngam ïoh ruh ngan ïaroh ïa U Trai, u ong pan te un sa ai. Te nga ruh nga pan, te da um ai ym ju leh leh re. Namar tang ba u la ai ka mynsiem jong u ïa nga, nga la kmen. Te ka jingpan te nga pan beit kum ka briew. Te ïoh ba nga pan bakla ruh nga pan map na U Trai. Te hynrei lada um ai ruh ngam ju dom pat kein. Te ngi dei ban don kum kata ka jinglong ba ngim dei ban shakri U Trai namar ba ngi kwah ïoh nong te. O ngi kwah ka ïing kaba heh, o ngi kwah ka kali kaba best, o kwah phong sap ti ba style, o kwah ka spah ka phew. Te namar ba nga kwah palat ka spah ka phew ngan shakri U Blei, namar ba um ai ngan phai dien noh em. La don katno ngut shuh nga la lap kum kita ki shakri ki jong U Blei kiba ki la ong ïa nga, o ngan sa long nongduwai, ki briew kin sa wan sha nga kumba wan Pastor Suting, i da shim ruh ïa ka kyrteng jong i. Te hynrei mynta i la phai dien noh ita i briew ruh. Ta i la long pastor ta ruh i la phai dien noh, namar balei? Ba im ïoh spah ïoh phew. Te ngim dei te ban shakri U Blei ba ngi kwah spah kwah phew. Hynrei ngin ïaineh te lada U Blei u tynjuh ïa ngi haduh ba ngin da duk rai toi ruh ym ju leh leh re. Hu, sa ka pyrthei kaba shiteng sngi, kaba shiteng por, kaba ngim dei te ba ngi shong duh hangne, ngi dei ban long kiba ïaineh khnang ba ngin ïoh ban long ki synran ki jong U Jisu. Bad phin ïoh ithuh ïa kata ka jingshisha, bad kata ka jingshisha kan pyllait noh ïa phi. Phi tip lada phi ïaineh ha ka ktien jong U Blei em, phin long kumba long ma nga. Nga ainguh ïa U Trai. Nga ainguh sha ïa U Blei, balei ba nga ïaineh ne em ha ka ktien jong U Blei. Nga nang ithuh shi ithuh man la ka sngi ïa U Trai, nga nang ithuh ïa ka jingduna ka jong ki briew. Namar balei ba nga ïaineh te u pynpaw shi pynpaw. Namar mynshuwa ha ka por ba nga dang sdang ban shakri ïa U Trai, nga sngew kat ka jinghok jong nga te um don shuh hangne ha pyrthei. Hynrei mynta ynda nga shakri ïa U Trai man ka sngi, pleng nga ïohi ba pleng nga dang duna hangto, pleng nga dang duna hangto, pleng nga dang duna hangto, nga ïoh ban pynbeit, nga ïohi te kata ka jingshisha kan pyllait te ïa ngi na kaba ngin beiñ ïa ki briew. Namar lada ngi la sngew hok palat ïalade em, ngi la shu beiñ beit ïa ki briew. Hynrei lada ngi hap ban ïakhun shisha kumba nga ong mynne, ba ngin lait na ki jingduna, ngin ym nang shuh ban kdew kti ïa ki briew. Namar ngi ïohi te ïalade, namar teng teng ki don ki briew ki bym ïaineh ha ka ktien ka jong U Blei, ki ïohi tang ïa ka jingduna jong kiwei, katba ïa ka jingduna jong la jong shi rynjang ym ïohi. Teng teng ki briew ki ong, no te ki briew ki nang bha ïa kiwei ban ïohi, katba ïalade pat kim ju ïohi. Te hynrei lada ngi ïohi ïalade, lada ngi ïohi kiwei ngi pynbeit ruh kam pher re. Namar balei? Ïalade ruh ngi ïohi, bad ngi pynbeit ïa kiwei ruh ngi pynbeit da ka jingïeit, ym dei te da kaba beiñ, da kaba khoh. Te ka mut kam long kein kaba bakla, kaba bakla. Te lada ngi ïaineh ha ka ktien jong U Blei em, phin ïohi ka jingshisha, bad kata ka jingshisha kan sa pyllait ïa phi, kan pyllait lut ïa ki pop baroh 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 khoit. Yn sa pyllait lut. Namar kata balei nga shait nud ban kren ïa ka jingshisha ïa ki briew kiba leh kano kano ka kam ka bym dei ka bym long, nga kren namar balei? Lada ngi kren em, kato ka jingkren jong ngi ha kawei ka sngi kan sa pyllait. Dei namar kata ka daw te ka dei ïa ngi ba ngin kren beit. Te ngin dang ïa bteng pat na kane kajuh hi, ngin ïa peit pat kane ka dkhot kaba 34 ter ter, to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi, khnang ba kan ym ktah re ka por ba phi hap ban ïathoh ruh.